kedon kecapiang kapa nep bah ban penap sirip ye kinong yalam lada ngin don hakaliang ka sarkar wat lada ngin le ye kino kikam ki balong be ainru ngin light na ka jing syakam sya tian bishar sya set along henry pat lada ngin don syabar na ka sarkar lada ngin persya ngin sa syakam kane kala jia hadin bakibor pulet kila kem no ya kinong yalam jong ka singke asu hakajan mit jong ka khat khandai tarik jong menta ubnai halor ka jingjia penkulumar kepala don daki kato kat neki riu shim kabu ha karali kebarang syan na kabentaki san teli kimat jeng dawa na ka sarkar namar kata ini ilong kami ilapan pau ya kajing sngokia ka bakrau halor kane sngap bat pet ya ka video hadu ka pekut ha ka basibun ki benta ila keren ha kane ka video kublai shibun kalong sisa ke bas ngusi hadu kata-kata la dangi pet ke jinglong ke jingman jongka ni ke jing sensar jongka ni ke sarkar ke jongi meta hakaba la dangi don hakaliang jong sarkar la dangi le ginu gi kam ki ba la long palat ba ki la long be andru ngilat na ke jing syakam ngilat na ke jing syak bishar ke jing syak tian bishar ke jing syak set along hanre la dangi don sabana ke sarkar la dangi persyak min sa syakam kumbang yui baki sen ki isu menin kesngi haka baki persya kita kimat ki jura ki jong kari berkacai benriu ke jungi kimat ki bakia bat ki bakta sisa hadu kata-kata ya kari berkacai benriu ke jungi hanrei tang kat tu kat ni puar ka jing ndala akut ke ni karali ke jongki tang baki tang ban song thai kim pat lap song thai kila sakem no hanrei ke ka bangi yui pat hang te po ela kanong klit haka baki ni ki brio ki bakarsan ya kata ke Sri Simen kila ti ya kene ke surak kila lon mau ya ki brio kila penmen saw ya ki brio bat ndai ru tanggata kila kawang mau kila lon mau ru ya ke ambulans bat u driver jong ke ambulans ru ulam mensaw bat ke kali ru kala julor hanrei hadu mentak lempat kem bat ke sarkar hadu mentak ka lempat sim action ru ya te hato kadai hak mo baka sarkar kan kem tang ya kita ki beriu ki persya ya ka hato kita ki badan hapo jong sarkar la da kile ya kata ka kam ka bebean hato kam long bean mo kamat jengki la da ki penjot ya ka jing im jong no bat kam tam ya ka surok ka ba u pat u hajar ngut u beriu u bayat na ka tu ka surok uladu iki kam ki jam ha ka tu kesni bat kini ki beriu ki batmu ban le ban persya ya kata ka public hearing ru kila du lenti ban lek ban poi kata ka jaka bat kila yang na kitu ki jerong lum kembang yu po jeng ki social media mo ba kila yang nang tene jerong lum ba kila ka phai ka duk mat la jong bat kila lun mau ya kini ki batmu ban lek ban persya ya ka sarkar bat ka jing ai dau jong ka sarkar ka jongi na ka por ngimla syu ban syania ya kini ka sarkar ka jongi meta menin kesngi ha ba kilek ban khanra ya ka office jong ka KSU ngimtep lakadon sisa ne em kum kata ba nakaliang jong ka polis kila penpau si ki social media bagi ong ba ladon ki batmu ban mdai tang bagi temuru ki ong ba kila kawang petrol bom yiki pulit de na kata kata ba kimla su ban le te ki sasiat da kata katiar gas te lalong kum ba kilik khanra le no tengan ong hang ni menta ba ngim pat la ban klet ya ka jing khlat no ka jong iba chiris starfield thank you ru ha ka ba ka jing le jong ka sarkar kla le riu klau hadu hadu ka mentaru ka yeng ka sem jong iba chiris starfield thank you kimpat yo ya kata ka justice iba chiris starfield thank you ru isa aidau ba ana ba ipersang ban atak iki pulit de itari kok kwai itari dam bat de na kata kadau ba pulit kisah siat no i te kalong sisa ke ik ba ni sngo thamula du kata abang isngap ye kini kecing ai dau jong sarkar ba ubai ubri ubat tiap pang wadi ubri ubat tiap pang apa jing tiak kidang ai dau kan eu se ye kini ki aseng KSU le haba kidang mensngi kidang rally te men miet kila kan ban ai dau da kum ni da kum tai
Tengah syukwa ban kentu ya ke sorkar lah dah ke sorkar kani ke sorkar ke pemerintah lah dah kadang kwa ban sensyar biang sengo bahaban le ek ba ya dedur bat ke imlang salang la da phile kum ne kan mau ba syuki jong pisisin ka sing kan sadukut namar ka de na po ka rikasi jantia ka jungi ka ba kersan yo nu chief minister jungi na po ka rohel su bala yo ban syong hakate ke syuki chief minister ru ada omdei na ka rikasi jantia ka jungi umla ahiru ban yo ban syong hang te hapo ka syuki jong u chief minister tilada phile kum ne kamut pila pensat ye bobonu balang pila pensat ye kisang balang pila pensat ye ki khon samlawat kamwat jam pila pensat ye kilong kebe kilong kapa ki basyong madan ki baduk ki batoi pila pensat lut ye baro ki badan hapo jung kari khasi jantia ka jungi khamtam ngimtep sata sagaro le se kadon be kecing yesu kecing san ni tharai hadu menta kampadon kata kajing yusngo kecungi haba kile ye kono ba kin perlumbur kumni kumba ki seng balang ki jungi hangni hapo ke jala ke jungi hangni hapo jong kari khasi ke jungi ki dawa namar pasha thi sisin magla dawa kamur ula penbiang lut handai kecing nyoben bet kecing nyopo ke jong uchip minister kadi kani ke ba pensat ye ki samlai ki jungi bakin mi syakmat bakin pensngau ye kita kecing dawa ki jong ki pad handai anda kila pensngau ye kita kecing dawa ki ke ba mi nang ni kalong be kecing huri hura but kani kecing bom simkhia jong ka sarkar haswa ba ka sengki isu kan ya jaliru ngam ong ba ka feel henry kade ka kani ka sarkar kalapan absirip lupa ba kilatip lupa bakan sami ka air ka ai kemud kin yo dong kin yo daw ban yo ban kem ye kinong ya lambat ba kita ki isu ki ba kidawa kemud kin pulam no nginomong ba ka feel ngate nginomong ba ka feel kemba kikat tu kat niki ong ba kalafil ke sarkar namar ba ka klempet permana du ba ki sedang banjai tangka helmet kim don ai ba kitu ki bate janjong ru ka klem ong ka klem le ai te henry ngang ong ka sarkar ka ka klem fil re ka don ka chapi ong ka ba nep ba ban pen up sirip ye kinong yalam jong ka KSU ban yo ban kem yiki de na kata kada kanum karni ai bat kanum le ai haswa ba miki kin ya kani kerali pan endala jia kum kini kamut ban yo ban pen pulam mi kita ki isu ba maki ki temu bat ki dawa sakmat kamut ki pen upsrip da kani ka rukom kanang ba kini yo alat ban pen pulam lot kini ki jing temu ki ba ka ki isu ka dawa tede na kata kata minum sungu flasho ka sarkar MDA tu gajungi menta kadi ke salak ba hadu kata-kata lada ngimnang kamut ngin ngat ka sirip gajungki na kata-kata ngit habangi wan ban yaki laningi imi sakmat ban yaki ya kani ke sarkar ngi de ban pule ba kani ke sarkar kumno ka ban absirip ya upai ba